Paralok, shisien pat, kane ka dei ka por kaba lyngkot, tangba ka dei ka por kaba kordor ïa nga, ïa ngi, ïa phi kiba peit lyngba kane ka channel jong ka Good News TV jong ka KJP Synod Sepngi. Ka dei ka por kaba lyngkot, tangba ka dei ka por kaba donkam eh ïa nga bad ïa phi ba ngin pynlut por shiphang kaei ba U Blei u kren ïa nga bad ïa phi ha kane ka por. Nga kwah ban pynphai na ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10-11. Kane ka dei ka nongrim kaba nga lah ban ong lehse kaba donkam, kaba ngin ïa pyrkhat lang ha kane ka por. Kitab u Job, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 10 bad kaba 11. Me la long ka jingker sawdong jong u ïa ka ïing bad sawdong ïa kiei kiei baroh ba u don kylleng kylleng. Me la kyrkhu ïa ka kam kti jong u bad ka spah jong u ka la roi ha ka khyndew. Ka dei ka jingkren ka jong u Soitan ïa U Blei. Balei u Soitan u kren kumne ïa U Blei? Ma U Blei, haba u la ong ïa u Job ba, me i u shakri jong nga u Job, u briew ba sheptieng ïa U Blei, u briew ba ïeit ïa U Blei, bad kumta ter ter. U Soitan u ong, lada ym don ka daw, u Job un ym long kumne. Ka don ka daw balei u Job u ïeit ïa me, sheptieng ïa me. Ka daw ka long, katne me la ker ïa u da ka jingker, ka jingkyrkhu ka jong me ïa u, ïa ka ïing bad ïa kiei kiei baroh ba u don kylleng kylleng. Me la kyrkhu ïa ki kam ki kti jong u bad ka spah jong u ka la roi ha ka khyndew. Haba me la ker ïa u da kine ki jingkyrkhu, uei bym ïeit ïa me, bym shakri ïa me? Kane ka dei ka jingjia kaba bun ki paralok ki jong nga, nga sa ïakynduh man ka por. Ei Bah Shem, leit sa duwai ha ïing jong ngi, ainguh ïa U Blei, namar balei ïa u, ba U Blei u la kyrkhu palat. Bah Shem, nga mad ïa ka jingïeit jong U Blei. Nga mad ïa ka jingïeit jong U Blei ba U Blei u la kyrkhu palat palat ïa ngi. Paralok, lada ka jingim Khristan jong ngi kan kut tang namar ba ngi ïeit ïa U Blei, namar ba U Blei u kyrkhu ïa nga ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong na ka Korinth kaba nyngkong, ka lynnong ba 15, dkhot 19. Lada tang ha kane ka jingim hi ngi long kiba kyrmen ha U Khrist, ngi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Lada ka jingim jong nga jong phi, tang namar ba ngi ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu na U Blei, ngin ong ba nga ïeit ïa U Trai, ngan shakri ïa u, kata ka long kaba bakla. U Job um long kumta. Ha u Job ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 4 haduh 6, ka ong kumno, sngap. Haba u ong ïa kine ki ktien ba la ker ta wiar ïa u Job kane, balei um shakri ïa me? U Job u ong kumno? Shim noh ïa ki don jingem jong u baroh. Sa peit kai, un mane ne em, un sheptieng ne em, un shakri ne em ïa me? U Blei u ong shim. Tangba u ktah ïa ka doh jong u. Bad haba la bna, ba la shim noh ïa ka spah jong u, ki khun jong u la ïap lut baroh khoit. U Job u ong kumno? Ha ka lynnong kaba nyngkong, ha ka dkhot kaba 20. Ynda kumta u Job u la ïeng, ba u la kad ïa la ka jaiñkup, u la khie ïa la ka khlieh, ba u la hap dem ïa ka khyndew, ba u la mane, ba u la ong, lyngkhuid nga la mih na ka kpoh ka kmie jong nga, bad lyngkhuid ngan phai pat shata. U Trai ba ai, U Trai ba shim, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. Kata ka dei ka jingim Khristan jong ngi. Bad paralok, ka bynta kaba ar, u Soitan u khlem pyllait ïa U Blei. U leit biang ban ïakynduh ïa U Blei. U Blei u ong kumno? Me ïohi ïa nga u shakri jong nga u Job? Katne u ïaineh. U Soitan u kren ïa kine ki ktien. Ka lynnong ba 2, ka dkhot ba 4 ter ter. U Soitan te u la ïathuh ha U Trai ba u la ong, ka snieh namar ka snieh, bad kaei kaei baroh ba u briew u don, un ai keiñ na ka bynta la ka jingim. Hynrei to rah ïa la ka kti bad to ktah ïa ka shyieng bad ïa ka doh jong u, to un kyntait pyrshah ïa me. U Trai u ong ïa u Soitan, khie leit ktah. Tangba wat ktah ïa ka jingim jong u. Ba u Soitan u la mih, u la shoh da u tohjaw na khlieh haduh kjat ïa u Job. Ba ym don shuh ka jaka ha ka met jong u kaba lait. Ka lok kaba la ïathoh shongkurim, kaba la ïasmai ha khmat ki nongpynïaid, kaba la ïeit ïa u Job. Hynrei ha kane ka por ka ong ïa ki ktien kaba nga sngew shyrkhei ban sngap. 2 u Job ka lynnong ba 9. Ynda kumta ka tnga jong u ka la ong ha u, Me neh kata ha la ka jingjanai, to kyntait noh ïa u. Kyntait noh ïa U Blei, to ïap noh. Nga te ngan la leit. U Job u jubab kumno? Pha kren kum ka briew kaba riewbieit. Balei? Ngan pdiang na ka kti U Blei tang ïa kaba bha, te ngan ym pdiang ïa kaba sniew. Bad ha kane baroh u Job um shym la leh pop ïa U Blei. Paralok ba ïeit, kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por? Hato ka jingim Khristan jong ngi shong, ngi pynshong nongrim ïa ka jingngeit jong ngi ha U Trai ban long Khristan tang namar ba ngi pdiang ïa U Blei? Em. Nga kwah ban pynkut ha kane ka por ba u Job u ïeit ïa U Blei, u shakri ïa U Blei, u sheptieng ïa U Blei. Ym dei namar ba u ïoh kyrkhu na U Blei, ym dei na kata ka daw. U ïeit namar ba u la mad ïa U Blei. Bad ka Salm kaba 36 dkhot 8 ka ong, "Taste and see that the Lord is good." Hato mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. Kane ka dei dkhot jong nga ïa phi. Ngi la mad ne em ïa U Jisu? Lada ngi pat mad, kane ka step ka long ka jingkhot ïa phi. Ban long Khristan kam dei ba shu ngeit. Ngi donkam ban mad ïa u. To mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. U Job u ïeit ïa U Blei. Bad kaei ngin sa peit? U Blei u kyrkhu ïa u arshah hadien kine kiei kiei ki jingïashem jong u. Nga khot ïa phi ha kane ka por. Kam dei tang ban shu long Khristan, mad ïa une U Trai uba la ai la ka jong ka jingim. Ka don ka jingrwai ba ong, nga la ai la ka jong ka jingim, aïu phin ai ïa nga? U Blei na ka bynta ka burom jong u. Ngin ïa duwai. Kyrkhu Trai ïa kane ka ktien ka jong me, kan ym phai thylli, kan pyndep ïa la ka jong ka bynta ha baroh kiba sngap, kiba shah shkor ïa ka, ban pyndep na ka bynta ka kyrteng jong me. Tang Jisu, haleluya. Amen.